ya u virus ru tieng ya ketika ru tieng sakat nuken ini empungi ai ketika covid khat khandai kanoy kun persya ya keni ka khlam keluar dari mat seberang keluar dari mat seberang keluar dari ni samla kari da kamin sim kit khia tip rew tip lay ni kular sem ban shakri hop met ban sim ya ka khasi students union ban lamba juga ya kari bat ka chai ben rew khasi lingba ki jinge bat ki jik tunju baro sobha ki katu ka nengut ki samla ha ka shnong so lai rem kiliyo ya ka jing ithu kum kit khat bathmai ka khasi students union ne ka KSU ha ka jingalang ka blalong ha ka arp santarik unailor arjar arpui ha ka ne ka sngi ka seng KSU kala pelong da ka jingle jungo ya ka so lai rem unit ka bladap shisnam pura menta ka sngi kumban shupen kan mau baya ka seng KSU so lai rem unit la seng ha ka arp santarik unailor arjar arpau ka KSU hadien kane kala penkup burom ru saya ki katu kat nengut ki kena skol ki belawan ra nam ya kashnong haka baki lapas haka kerdan secondary school living certificate neka SSLC but higher secondary school living certificate neka HSSLC jong usnem arjar arpui but haka neka jingalang lasaki daka jingdor rengkat u president ka KSU North Khasiels district usamla Ferdinand Kharkamni but u education secretary ka KSU North Khasiels district usamla banjop maring kidkhot ka KSU jong ka solai rem unit but katu kat nengut ki reurang ba jong ka tekesnong kenal bernitip ba uding badon hajur mulum uding ba amar usya ya slab usya ya pria usya ya gler usya kawut shane bat shatai ba kitu ki bron hapo tham kiding ki bron tham bidi kiding jam ne kiding ki bomla ban kam para samla kaju mut biru kamne lei pangidon hagno log denta lei kenal haga jingim gudi nya bane kun haga je ti kenal kum samla jo majai benreu bat kham tabe hafi di samla pule kene de gasni ge bakar pangai ba yo ban kun bromi bi in kenal bayangi kamne lei lada ka sha clear kamne lei lada be uslam ngidei benlong kita kiding bakan sai bat kita kiding ba kibri baro ki pechipi bat ki kwa banwa pipi nomor ba phisutu balada phimyo ki perlok ki prajor ki bala banai jimunto yepi khamtam haka jingpulin kalong ba bakala yang ala da bakala lentino bat ka jimut ke jonga ka boong ya kata nanwan hafang ga baar POI ki samla menta kumno ki bakala ga je lenti ki joki ngathrai ki badon hangne ki sutu shai ka inga kren na kren spang drugs ka jingdon ka jongpi ngayo mensim lang baro namari sutu shai ba lada pide uta nong di drugs pinomdon hangne hapo ka saudong jongane ka dor barsnong ka pakentang tam jong snong jongpi ki samla puleru lada ki dei ki bakna ki body drugs ngathrai ki namla ban kunjo ban pendap yang ni ka jupule juki nga shimhai ka ni phang drugs kalong ba nga yoi ki samla ki bakla lenti kumno ki bakla lenti namar nga su shai bakata ka jinglong jongki uneka ki jemno hangji sha penshoi jong bun jai hane po sei boro naso nganam klat yaki hoi kelai lenti bakla hare ka shong hanga ba phi te kumno ngi penbet ya ka jia lenti ki joki mi nang ne pio ene kusnam shim kanuk sa ka bawha ba pendap bi ki kamram ko joki om tam haji pule hare ka imlang salang ban pisai ye ki samna ki longden ki jongi banwan na shooting lada nga prakhat hadi sports dam lada manga ma phi ngim don shu hane posla pathai kumno ka jai benriu jungi kalong
nginyo ke jai benu jungi kumulong ka nuksa po ka India jungi kum ke Punjab ki samla kimi yang tei ki samla ki bobo ai tanglang ki bosudi drugs te kumno ngin sania kita ki samla ki penyai yang kari ka jai benu jungi kumno ki penyai kumno kata ka longden ke long kata ka nuksa ka bangaso ya phi ba prinsip lang kum ka seng ka sim nangai skam ru phi ne liang to phi ru pinya slok ti lang om bangin ibenya ki ni so thu aje bakla ka juki ladon ka jing bakla re ngai skam ba ngin ya lam ti biang ki ba kini ki samla kini yo ya ka jingem ka bathmai nangai we samla umre batlot ka bo ha ka jingmo chupakhat hare te tang ta ka ji sha lam bakla ha ba kimyo ya kata ka imlang salam nane ki khna samla pule lane ki para ki nosuk snong kimyo ki samla ki babiang ki bala ban plat kini boro jisnim. Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call.